Hadin balami kubor hakin ki kendiat sngi haga bayade bagajing shapan benai katas report covid kat khandai daga civil hospital Shillong jong wei rongba ubana ka shnong umwi sni hadin baladap tep no ekamer ka jong u menta ka sngi nakaliang ki no ilam shnong jong ko umwi sni berkumju nakaliang ki bahi yang asem jong ni rongba kilami biang syakmat bandawa naka health department ban pensyai bnia halor ka jingkala positif jong katas report covid kat khandai jong u ba penroi lengdo hadin baladap tep no ekamer jong u nakaliang kidong ilam shnong bagi bahiyeng jong te urang ba kilo ong balada ka health department kamla an pensyai bnia halor kane kinam ngai bakinam pedang setia de leliru ya kate ka test report covid khat khandai jong te urang ba balapan bena dagi doktor jong ka civil hospital Shillong nakaliang jong ni kumkai kasam hakabri bagni jingja kabangi mat kabangi penduk kini kinda seni beladap nakaliang jong ka health department hakabri hakaba ka civil hospital hi kenale ia ka jing bakla ka ba khrau nomor ba hadu ba I kenung jingi ladu no ia ka jing em tendre ka jing perbena ka jong ka health department pat I ka report positif kawan hadu bangin ladap pendap I ka jing pendap I te nakaliang jong ka ying idap ka jing singolsi bari idap ka jing singolok mensim ka kata nomor bangin ladu ka I ka mensim bat ka jing perbena ka jong ka health department pat dakum ni te konra ke ka khubor ka ba penkhnyu ke imlang salang khamtam ngi ka samjungi ake imlang salang ila sampai khmat bat ru ke juga por ka pendu jingkermen yangi lada ka long ha ka kedur bat ka ngidu ru ya jing ngim shania ya ka health department jong ka state ka jungi namar ba da ka ne ka kom trekam lani da ka ne ka kom ka penpau ba ka don ka ka ba nginom la ban pediang kumbang ila dapan keren hakini kindat singi beladap tena mar tangi ngi kwa ban ngi bu bijing kerpat ban ngi dawa hiru ba ka health department kan subha kat balak ban pensyai halor kene ka jingja ka ba ngi mat kumbing kesam tena mar kata kumbang ila dapan keren sekmat nagi kesam ngi penpau ru ya gajing penremjur ya gajing le jong ka health department namar ba ha ka ban kong ki la dapan le ngi karapitas kalong negatif bat kim sem betha ru badang sa ki report hakabede bat ini kenum jungi laklat no tendre la susha yangi bangin kit ya kamet ke jong I bat mangi hi dal de ngi sakhi bat ni le ban sei na po civil hospital bat musim don kano ka jing betha ba phide ban pendap tang kita ki bala penkerpang la ne kita ki bru ki bala penkerpang ban la pendap ya kamet tendre la ong ba ngila ban pendap ya kenem berkom ban tep dan burom ini kenum kumbangi jule akar kom jui kumji khasi tena mar kata kalong ka ba nginom la ban pediang lada kum gini hi ki kis ki jana ka por ka bamut ka health department kala fail akar kom trekam ki jongka namar tangi kwa hi bagajing ka health department kan ai gajing shai ka batti kana bagajing shai ka ba bania khanang bagi imlang salang ka nom chong sir khanang ba kaying kasam ka jungiru ngin hun bar kaying kasam jungiru ngin singusingan ha ka bangiya cheneng serum hagi mang salang hendrei la ka dang yai long kumni ni sngau ni penpau ke jing presya ni penpau ke jing pendram jur ha ka bede baka jingle jung ka health department namar kata kat bala ni dawa bat ni kerpat da ka purom ye ki nong pen nong khmi ha ka bede baka ka health department kin subha ber pensyayangi halor ka ka jing penbana ke jung penbana jong ka health department ni ha ka bede be ni kun jungi ba idon ye ka positive case Maidon ini uknya bang coronavirus. Hendrai namar kata lada kadang ilang kumne nginam lawan pediang. Tena mar tangi kerpat nang leng nging gesam bar ngi pau ngi susi ke bajor. Badru ba nang ne sekmat ngi kmilenti ba kanom jasu kumne. Hakiwe pat ki paradok prasnam lane kiwe pat ki pramensim ki ba don pedeng jing pang sistem lada ki lejra akino ki hospital. Ba kimdei ban wanra ka bakum kene khubor hadin ladap ki ai kinuan penbenapat ya gajing ya ka report ka banang bot pada din ne ka de kom mo ba ka health department kan le kum ne tena mar kata ka bu gajing ba kraw yingi kum gajing ka sambat mdei tang yingi ki ba syam ya kum kene ki kis ne ki babun ki syam ya kum kene namar kata lada kaya long kum ne ni ba nyemla ban syania ya ka kum trikam ju ka health department yule se ka don ka salendat kum bang la dapan keren hagi kindat singi bladat tena mar tangi banjur baka health department hi kan pensyai kat bala bat kan persang bat kan jele iru ban ai kata ka jing syakri nam ta gajungi
kirip kiria ha kata kerkom bangin yo ya kajing syakri ke bapaka bat khamtam bangin yo ru kajing singan haki melang salang haka bede bakini kisingi ki bangin dan menta namar lada kom kini ki kis ki ja kapan kenyu ya yang ngigi kesam kapan kenyu ru ya ki melang salang hadu bangi sa umdum haka banikong yo negatif henry ondel adep bantep ikamet pan niyo report positif teka long ke bangi melak ban pediang namar ketangi kerpat jur saya simpan ngan kerpat jur nah kalian jungi kum geing kesam nginom pediang ya kebekum kene henry kumbangi ladaban ban kedau bat kumbangi ladaban keren sekmat nginom lak ban pediang ya kebekum kene bat ngi kermen ru baka health department kan pensai bat kan nang ni sekmat kanom jasu kebekum kene Tena kalian jungi kum geing gesam ngidon hi ban pensengo ban kerpat ha khamar jung pi ke health department pin subha ka bala pensai halor kani ka jingja bar ka jing perbana na kalian jung pi Teba kumba piong ba hadu mta na kaliang kayang kasam kampat pring kani kajing ong kajing penbana jong sarkar. Te na kai gunong ren. Kanong rum hi kalong bangin nompat pediang hadu kat kani klimat kalong ba nadu ba sedang ken namar ba nyu ihi baka lalong ka kam ka ba imat ya kajing imbriu laki le kumbale jakai nyiladu i kamen simbriu kajing thang jungi kasam kam dei ka ba nomla ban batai ka da ka klik briu jungi kajing du no ya men sim ba prodor khamtam ini kenom ilok ju men tenamar kata kajing le jung ka government lane kajing le jung ka health department hagan ka dur kapan du mensim yengi bat kapan chong sir yengi bat kap kalong kumba kapan yap yengi ka health department namar bala su pelat yengi kum tu kumbang lada keren sekmat te lada kadang yelong kumne kamut kawan ra ya kata kajing penia per jing mudru hake imlang salang bat kawan ra ru i kajing yepet kmat ke imlang salang te namar kata na kalian yengi kesam kan rim hi gebang yang kalong ba balai nu basdang pim batai syai balai nu basdang lada rang sa kita report ban le ban tes haga bide ini i balak klab no kamut de ban kedau syai ba kita report kita sa te kamut ngiru ngi tiban le koron kam kum geing kesam tena marta nakaliang juga health department kan sung baha ban syai kat bala bat hadu kan klimat minum pediang ye kene ka jing perbena jung ka health department ba ini kenu jungi iyo positive case tena marta ka jing dawaru bangin syong quarantine lada ka government lane lada ka health department kala ban penbiang nadong sedong ngikloi ban le kata hendai lada kim penbiang minom la ban penbiang dali leiru ya kata ka jing syong quarantine ke jangi tena mar kata sesin pat ngaban ba lada kum gini gi kesi ka health department kale ka bamut kale thurmor minom la ban penbiang bat hadu ne ka klimat hi nakaliang ka ying kesem jingi minom la ban penbiang baik itu jingi iyo positive case hak biya dei berkajing klat no jeng we na kinaki rorong ba jingi hak na kasno nomor dei we na kit committee te kas kapau kajing sosi na wat na kaliang jingi kasno ru andre haba niyo ay kiti jing tho ki balawan ra itu ibreun na hospital andre ni siam ba une rorong ba jingi bopang ude aktif case andre unde positif andre penban ndala 1 point ndala ya kikam bijam hadin bangin ada pendep ya katep pada kami penban kataka baong bau udon ke jimpang corona te kalau enggak ke bang sosi khamtam hangi ke sinong kathau bat kaying kasem jong une rurung bah belaja te kumju ru ki perlap perajor ki bayawan bat ibu ru ya ke jing kerpat kabarit hakmat ki menteri sarkar jongi kum minister jong kahel ba un so ba ban simkhia lam ya kane ban nakalion jongi pat ba jong kane ka than jongi manginlai ya kana kana jing kelumar lane ban pensiong korontan yano ndre ladangi supun siong korontan jubor in snap ya kata ka ba ong ban siong korontan mano ban ibam mano ban id te kasem jing yangi namar khantam sakit than jongi ngimpat don ya ka ta ka kis ka badon ya kata ka jing pang corona nadu ba sedang jong lu sunem te kane kade ka jing kerpat rit jongi nakaliang kasnong isni i berkawe ba sungu ba nakaliang kasbilo star kan yele kat bala bayai ban pensailem no yangi ba minlai ka jing yapit khmat uwe hagin uwe minyo ya ka songsuk songsai minlai na kino ki jing ya songsi te ki kita ki ba
nyibu ya kajing kerpat kaba surit da kaba ngi kerpat jur ba kanan dei ban slem re ni dei ban yo no kam kloi ya kan kajing tip namar ba baro kirang ba sinong kila dap da kajing kelumar sudah namar ba kila yo ya kata ka kubor ka baong ba kalong kumta kata kajing pang tedei na kata kadaw so ba ko kirong ba ko kisahat bulan burom da ka ba surit to ya pansai no kam kloi kan kam bangin like na kata ka kam yap kam im ka jongi namar kane kadai ka yap ka im ka ba nimla su ban ong andre ni don kam hi ya report ka ban ya report ka ban long clear sunan ni berkhoj bangin like ya kajing ya sosi uye ya ibe di kan kita te khendiat ba ko am kli phi te hadin bal ada benar kuntu ba utu bayak hani snong phi ude bayo eka covid khandai te hadin bal ada kuntu nagari yang sarkar ko ang phi ban song karantin baro sisnong te nakaliang ka bor nakaliang ki bor jong kanega health department kalawan amne snong ban le pati chaki ki bar khoi hoi ka health department kalawan andre nakaliang ka health department kajingwan jongki andre nim sempat la pediang ya kata kajing keren ya kan kajing keren andre temene kasngi haka ndriu tarik mo mentasngi temene kasngi ndriu tarik nakaliang ki nong tre jong ka blok bat nakaliang ki nong tre jong ka PSC kilawan ni nakaliang jongi kasnong rong ina ya don lang tingila yu sngowi te kajing sim jongki kalong bakin kin sim ya kata ka tes kan long betang ya ki to ki balong hajam ki balak sei ya kamet jong u na tu na silong te kadai kata te andre nakaliang jongi ban ong ba on pediang lane anum pediang ya ki pai ba bakin ya tes baro te nomar ba ya kate ka kam nadu ku basdang ngimsem la pediang te ngimla hiru ban penbor ya no andre kumbala ya keren hi bat kine kinong kitkam jong ka PSC bat nakabolok ba on sim ya ka tes tang nak benta kita sangut ki balong hakmat nomar ki balak sei ya u nadu na silong te dei tang katai te andre ni nimdon ra kata kajing sngo fer na kajing sngo andre kadon kajing bakla kajing lombril ni ya bakla andre ni latip ba kajing bakla wat ki he di bakla ki briuhi te ngir ki barit bariang ki briuhi te ngidon kajing bakla andre nim sngo andre kajing kerpat dengi kalong ba ya kate ko ban ban nadu menne ba sngo ba na kaliang ki departemen ki bari pet kan ka ko chakia pakin pensailem no akan halor kan ne nomar ba ya kano ka kami sisin ba pila pen bakla nengkong kalong kajing bakla lut te nomar ba ka ka bangi sabo ane ni keren ya kata ka ba ngi ban keren nomar ba kate ka jing tho ka bala yo pat sei kate ka met klem kano ka jing objection ane ba pinong apsua kadang don sakawe ka report ka bangi patla ban yo andre hadin ba pila ada pelait ya kamet pila ngi la ada pendep ya kan yang berkom pila air ka jing shai na po ka health department ba to tep tudon burom kumna sibil hostar te mentangi ada pendep ya ka met kamtam kumirong ba sinong ibadon lang na du kubasdang ila yu i ko jing tho ka balong kumto te nakaliang jongi komiti ro mo ni sakhiya kata bangi yu i hi ba ka une ubri umde ru tau badan ya kata ka jingpang te de na kata ka daw ba nakaliang jongi hi ni khandiat ni dap i ka jing sosi nomar ba kan long kumne ndrei to kam lele ai ba kan ne ka kam kan long no ka bakut no kan desu banjia nong ne khama di kita halor basngo ba nakaliang ka health department kadai ban ai jing sai no kham kaloi yangi bangin la bangin light na kano ka jing ya sa undum ndrei ban susngap kumne nim smo ya ha biru ndrei ni kerpat jur ya health department kadai ban ai jing sai no kham kaloi yangi bangin light na kano ka jing ya pekmat na ka jing ya bisni iwe te tidai tang kita kiba nakaliang jungi ka sinong bor ka we ni kerpat jur ya ka civil hospital lan ya ka health department bahkan aino ya ka jingsai ka bakam kloy